ngai ku ble I ipi baro ha ka kerteng ka kra wat ka don bor which is grace bo try ka banta bangine pen kalong wat pynsarong yala ka jingim ha ka ne ka pyrthei aktir ble ka maham ban open sarong yala ka jingim ha ka ne ka pyrthei ka bom tikna namar uwei pa uwei tip ai shapang ya ka ban jia ha ka jingim jungu ya ka ban sawan Haka proverb ka aprenyo to kat banengko. Kong wat pynsarong yela di shapang kabala shai naba mem tip ka ka banja ha kaba la shisngi. Haka jim ubri bun sin uju berkat lada yo ka nam ka buram ka spa ka peu ka kardan ka bor sngoba kalabiang na dong shadong. Henry kamdei banlong kumta namar ubri umdan batip kaba kumnu ka jingim kaban sawan ublei ukwa ba ubriu ba ulatha un penret bat shania ya ka jingim tang hao ha ka bible ni shem ya ka jingit thu ya ruspa ubi kumnu ba ula perkhat aladi namar udan kerhai ka spa kaba udan ulatmu ban lum ya ki keu bat ikimar ban kenshow ban penlang na kabanta kisnem kenwan hadu ba umdan jakasyo ula perkhat haladi ba un sasuk on light na ke jing kuslai ba kanem sniu ba ula ban impahu hakapor ban sawan ba ula ban lekmen kumta ula pynsarong yela ka mensim Henry umdan jing perkhat shapang yala ka jong ka jingem Haga gospel ke jong Lucas no bakat adu kat bakat kanda. But ngan ong hala kamen siem padan shibun ke balabu dupa labun snem du shongsu du bam du di du lekmen. Uni urus pa babi unang perkat tang balabiang kijinon kam hagane ke jingim hang ni pyrthei labiang. Uklet no ke jingim kaban sawan. Haga dekot ka ba arpho Henry ublei ula ong ha u ame u babi hakani ka miet on pano ya ka mensim jong me na me ki jong nu tikin long ki ta ki ya ka mela kare lupa kat ba udang pynsarong da ka ba usngu shngan sngu kemen namar ula sngu pahu ba ula penkre tip ba ublei udan ka bor ya ka mensim jong u ban shim na u Ni uruspa baharo ki chipar khajimu ki la long le no Wat law la yo lo ki baharo nre umdon bor halaga jong kamen sim. Ecclesiastes kano prad ka pra umdon ubri ubadon ka bor halor kamen sim ban bat yaka. Ubri ula badan ka bor ka iktiar ban bat yaw lakam sensya bakli haki kerdan bahalor kanu kanuru ula ru banle don bor ni pen ibor ya ki berit bapo ni kren krau kren sarong kanu kanuru haki ki ba ula ban don bor ban bat ya la kamen sim haka shidu jacob no saud korbakat saw Henry haba pimtip ya ka kaban sajia haka bala shai kaba kumnu kata ka jingim jongpi kumta ubri umla ban batai ni tip lut ya ka jingim kaban sawan dei ka ni ka ba maham ban pynsarong ya ki ka jingim ka ba ha ka pyrthei ka bomla ban ai ka jingkermen namari tang haba uchi suyo kanti ya ka jingim jong hangta ka dong ka spa ka ba koratam baun kuslai ya kaban sawan namar kata ngidon kamban sngotu bakala shai jongi kadon hagi ti ublei dan kamban shania tang hau kijing angnut kijing tmu haga jing embat kijing kibelti ya ka jing man kasngi bangila ban telun hagi jing lam jong utrai ubra thawi ka met ba kamansi ubadon ka bor halo jongka Ublain kerkuyi pi wei baro dungan duai. Try jisu
Kaburom ba kajing ro yami. Utrai ka mer utrai ka mansim. Melo ublay badab da kajing it ba kajing isne. Jisu ba kodor. Ya rab yangi bangin sya. Ha kajing alam. Kajome bangin sya ni atali tanghami. Metip ya kabala syai jongi. Kajing jongi kadan hakikti ki jome. Idan kami me Jisu. Ha kajing kabamana kasngi. Mansim ba kuit jome unya lamingi. Iwei pi iwei baro. Hakajing shisha kajome. Kaburom Aisha me. Hakatemu Jisu duai. Amen.